Shannon sa di pynbna ka Russia yaw dawai ubala ban pen kia ya ka jingpang kansa. Ka jingpang kansa ka de ka jat jingpang ka bashir kai tam ka bertai. Ki scientist keleng ka bertai ki dan ka jing ya le ka bakrau. Kumno ban yo ya ki vaksin lani ki dawai. Ban pen kia ya kum ka de ka jat jingpang ka bashir kai. Hakas nem arajar arpo le yo jingkain. 10 milion ngut ki balayap na ka jingpang kansa. Presiden Jangkari Rusia Vladimir Putin ulapen benar da ka baong bagi saintis Jangkar Rusia Shen kin sapen mino yau dawai ubalaban penkot ya ka jingpang kansa. But om slam syuhiru ba ya kita ki dawai on sapen poino syakin nongpang. But kani ka kubur kala sapriang stat keleng saudong ke pertai. Henry ka jingkeli mentagalong. Hato kita gi dawai jong ke Rusia. Kila ban pen kot shisha ya ka jingpang kansa. Jingpang kansa ka syat kenrei bha. Ya kitor. Jingshong. Dok nut. Ka senir. Bat syadam. Kani ka jat jingpang ka kem markaju. Kentai bat shenrang. Kat kum ka rekod jong ka senem arajar arpo. Kendai poin lai milion ngut ki shenrang. Pra milion ngut ki kentai. Bat saulak ngut ki kena. Bat laong ruba manus nem. Saulak ki kena ki syayo ya kum kani ke jajing pang. Balai kat jing start jong ki saintis jong ke pertai. Henry kimla ban penkot ya ke jing pang kansa. Ladau tiu dawai jong ke Rusia ulong syau batrikam bat ubala ban pen kia ya ke jing pang kansa. Kalalong ka jingker ku ka bakraw tam ya ka pertai. Next. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can be the best storyteller.